Ko hynmen ko para ha u Jisu Khrist. Ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ngim lah ban lait na ka jingshah peit khmat na kiwei. Ngim lah ban lait na ka jingshah kynnoh, ka jingshah kynthoh na kiwei. Lada phi pyrshang ban leh bha katno katno, don ki briew kiba pyrshang ban tan ïa phi, ban pynmutlop noh ïa ka jingleh bha jong phi. Lada phi leh kano kano ka kam kaba bha na ka bynta kiwei, lada phi leh kano kano ka kam kaba bha na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi, na ka bynta ka imlang ka sahlang, don ki briew kiba pyrshang ban tan ïa phi, ban pynduh noh ïa kato ka mynsiem kaba phi don ban leh bha na ka bynta kiwei, na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi, na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka jingim ba marwei jong phi. Haba ngi ïoh mad kum kine ki jingeh ha ka jingim, hato phi sangeh noh ban leh bha ha ka jingim ka jong phi? Hato phi kynran dien noh? Ka jubab ngi ïoh na ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta bad kumjuh ruh na ka jingpule kaba nyngkong na ka kitab jong u Jeremiah. Ngi ïohi u Jeremiah u ong ba ha sawdong jong nga don ki briew kiba shun, don ki briew kiba pyrshang ban pynduh noh ïa ki kam kiba bha kiba u leh. Hynrei u ong, U Trai u don ha syndah jong nga, u don ryngkat bad nga, ngan ïai bteng ban leh bha ha ka jingim. Ngan ïai bteng ban kren ïa kaei kaba U Trai u la bthah ïa nga ban kren. Bad ngi i u Jeremiah u im bha, u leh bha ha ka jingim ka jong u kum u prophet. Bad ngi i ruh ha ka jingim jong u Jisu ha ka gospel ba mynta ka sngi. Ki briew ki la wan kylleng sawdong, ki wan ban lynthymaw ïa u Jisu. Ki la shim ïa ki mawkti jong ki ban pynïap noh, ban pynduh noh ïa ka jingim jong u Jisu. Hynrei u Jisu, namar u tip ba u dei u Khun U Blei, namar u tip ba U Blei u don ryngkat bad u, U Blei um ïehnoh ïa u, u kren pyrshah ïa kaei kaba u ïoh mad ha ka jingim jong u. U kren pyrshah ïa kaei kaba ki briew ki leh ha ka jingim ka jong u. Um shym la sangeh, wat la da u tip ba ha kato ka khyllipmat u kren, ki briew ki dang kwah shuh shuh ban pynduh noh ïa kata ka jinglong babha jong u, ïa ka jingleh babha jong u ha ka jingim ka jong u. Hynrei um shym sangeh, um shym phai dien, um shym kynran dien. Hynrei u nang ïai bteng ban kren ïa kito ki briew, ban batai ïa ki ïa kaei kaba u leh ka dei kaba bha. Kaei kaba u leh ka dei na ka bynta ka jong ki. Kaei kaba u leh ka dei na ka bynta ka jingmyntoi ka pyrthei baroh kawei, ka jaitbynriew baroh kawei. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, kane ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ha khmat jong phi bad ïa lade ruh kumjuh. Ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ngi long thik, ngi ïoh mad thik kumba ïoh mad u prophet Jeremiah, kaba ngi ïohsngew ha ka jingpule kaba nyngkong bad kumjuh ruh u Jisu. Hynrei ngi dei ban don kata ka mynsiem sngewthuh ha lade. Wat lada ki briew, wat lada ka pyrthei baroh kawei ka pyrshang ban pynduh noh ïa kata ka mynsiem babha kaba phi don, ban leh bha ha ka jingim jong phi, ban im bha kum u Khristan, kum ka Khristan, ban leh bha na ka bynta ka jingmyntoi jong kiwei, ban leh bha na ka bynta ka imlang ka sahlang, ngim dei ban sangeh, namar ngi tip ngi leh kaba bha. Namar ngi tip ïa kaei kaba nga leh ym dei tang na ka bynta ka jong nga, hynrei na ka bynta jong kiwei. Bad kaba ar pat ngi dei ban sngewthuh, haba ngi leh kano kano kaba bha, kam wan na nga marwei, hynrei ka wan na ka jingpuson ka jong nga ka jong phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi leh kano kano kaba bha, haba ngi puson, ne haba ngi don ka jingsngewthuh ba U Blei u ai ïa nga kane ka mynsiem ban leh bha, U Trai un ym ïehnoh ïa nga bad ïa phi. U Trai da lade hi un ïeng ha syndah jong nga bad jong phi. Un ym ailad ïa nga bad ïa phi ba ngin kyllon. Un ym ailad ïa nga bad ïa phi ba ngin kynran dien. Lada ngi don ka jingshlur kum u Jisu, bad kumjuh ruh kumba ngi i u prophet Jeremiah, khlem pep ngin long kiba jop ha ka jingim jong ngi. Ngi long kiba jop haba ngi don ka mynsiem ban leh bha na ka bynta kiwei, na ka bynta ka pyrthei, na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi, bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingim ba marwei jong ngi. Te namar kata ka daw ko hynmen ko para, to keiñ ha kane ka sngi ngin duwai, ngin kyrpad na U Trai ba ngin nang don bor shuh shuh ban leh ki kam babha ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ngin ym kynran dien, ngin ym phai dien, ngin ym sangeh ban leh bha, namar ba ngi leh ïa kaei kaba bha na ka bynta ka burom ka jong U Blei, na ka bynta ka jingïeit ka jong U Blei, bad ngi tip shai ba U Blei u don ha syndah jong ngi. To kein jar jar shipor ngin duwai, ngin kyrpad ïa U Trai ba un kyrshan ïa ngi, un ai bor ïa ngi ba ngin lah shisha ban pyndep ïa kaei kaba ngi la sdang, ka jingsdang ka jong ngi ban leh ïa ki kam kiba bha. Aiti ïa lade ha U Trai, kyrpad ïa U Trai ba u don ha syndah jong nga bad jong phi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Amen.